U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la mih na ka bynta ka jingleit jngoh jong u ïa ki lai tylli ki ri, kata ka Japan, Papua New Guinea bad ka Australia. U Lat ka Karnataka u Thawar Chand Gehlot u la khot sngewbha ïa u nongïalam ka seng Congress u Siddaramaiah ban shim smai kum u Ryntih Rangbah bad ïa u D.K. Shivakumar kum u Symbud Myntri Rangbah. U Kiren Rijiju u la shimti ïa ka kyrdan kum u Myntri ka tnat Earth Science ha New Delhi hynne ka sngi. Haba ai jingkren ha ka Asia Petrochemical Industry Conference 2023 ha New Delhi hynne ka sngi, u Myntri ka tnat Chemical and Fertilizers u Dr. Mansukh Mandaviya u la ong ba ka India ka la kiew bha ha ka liang ki karkhana pynmih tiar ha ka pyrthei, kaba long ruh kaba tbit tam ha ka ri. Hadien jong ka jingïalang jong ka sorkar MDA hynnin ka sngi, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka roster system kam thmu ban ai jingmyntoi ïa kano kano ka jaitbynriew, hynrei ka khmih ïa ka jingtrei kam hok jong ka reservation policy.